To kam da ïoh kine ID kine. Ka Mawkynrew Presbytery, da u man ha ka volunteer kine te da u kit kam da u lum jngai, khamtam wa ïoh u pynlai kari ruh te kam da ïoh kine dang ka la dok 6 tarik, dok 8 tarik. Te hello paralok, welcome to my channel. Te haduh utu sngi thoh deiñ duwai ki dkhot ki delegates te katno dap de jingsngewkmen ma te paralok katte to da kut hi Presbytery yong i te heini por le kwah khana ïa phi khubor le best best ha ne sngi ïoh phi u ap u sñiaw te paralok khamtam itu da pait ïa channel yong nga te sñiawbha kan dam reu share, like, subscribe sha ki paralok yong phi te dui te hi kyntien. Khublei chibun ïa chairman i wi wan video, chairman i ka wi wan ka Presbytery u man ha Mukhap.